Kakun Youth National Awakening Movement Khnam Klasma ya kajing sir ka jait beliau kasi na kajing don bun pelat ke bayo sidu trai akan ke jela habagran siklat trai kubor working percent ke Khnam ba Thomas Pasa long bakala Donkam Khohreh ya ke suka jela bakan budin ban Pynkylla no ya ke sidu trai order khatnai spa sanpo Khnang ban weng no ya ke jait beliau ke bayo kedan sidu trai akan ke jela ho kajing dawa ke jait beliau tiwa lalung ban kentup yaki haka sidut trai uba Thomas Rong baka seng na duki por bas dang hi ka de bu ik wei ki jing dawa ba de ban Pynkylla no ya ka STO da khat khnai spa san pau nama kumbalong menta bun plat ki teng jing trai badan haka thup jong ke jila Meghalaya ulong baka jing don bun ki trai Meghalaya ka bha badai ban yo ki rum ka jila ka duna no hab ban ya samlang bar ki wei Susu long ba om dai ban klet ba katnat kampo yeng ka suka pedeng house nem kat khnai spa nyepusan kra kren syai atri kimat ba omla ban kam sidut right da ka jing pet sinong ne da ka ba syang kurim ba Thomas long ba kinu kinu gi sidut right ba wansa Meghalaya kimla ban kam ya ka jing mento yong gi sidut right jong Meghalaya kibade gi khasi jantia bat karo Nakaliang ka jongi hi haka halor ko to kamat bang yu ki lat patai khobor ba gidon ki jait penriu lalong ki ba dawa ban kunthum no ya ka tribe ka jongki haka presidential order 1950 lenda kata schedule tribe order 1950 nakaliang jongi nandu ki por ki basdang hi ngila bi bu ko ki jing dawa badai ban Pynkylla no lani ban amen no ya ka ST order 1950 amar kum bakalong mentahai kilabun pelat kini ki kerteng jong ki tribe ki ba don haka list jong ka Meghalaya but namar ka jing don jong kini ki ba pun ha ki tribe haka list jong Meghalaya ka bha abri ban yo usul tribe jong ka Meghalaya pada kaduna no hak sam lang bat ki wei man ngimdei ban klet ba ka Ministry of Home Affairs how 1975 kala akan syai artli pimla ban claim usul tribe by migration or by marriage kini schedule tribe ki ba migrate sa Meghalaya kimla ban claim ya ka schedule tribe benefits jong ukasi join tiabat ugoro ubade tribe ubade napok jela Meghalaya jingi but ni kemilin ti ba kung kini cek dawang hindi ban pedang ban kong ya badon kama kung pangila ju pa city sa government bang ini ban relook ya kan 90 ST order 1950 man revoke biang yakin makila bon siapa palat kini ki tribes ke badon hapo ka list ka bahatwe jong ini ST order 1950 tapi kajing ka duration of stay ni kajing slam kajing sa kajing song jong pi ka no ka jika kam la ban pencisa ba pidi hop ban yo bandrung kerteng ka ST order 1950 kumbaong nga manay ngilaya pun palat te ngi ST reservation dia ka central job ru kaduna ba te kan khangla ki jongi khasin man ngi ki indigenous tribal ki bro na ka state ru ngi ki babun pha ki long unemployed wa te ki hapan create opportunity shwa ye ki youth ki jongi shwa kamno ban plela ki bakin yo ye kata ka bha thungkam ka jongi kat kum ka kota jungka central government kan but ban suong ba tang bagi lasa ngadu 1971 1972 sane bakin ong ba in kuntum no iki kum kini ki sul tribe hapok alle chong Meghalaya ka bamla ban long ban ba dak borom ki babon pa kini ki tribes ki badal pok north east ki dan ka jong jong state ma tikini ban sim benefits hak state of origin jong lajong ta state of origin but kan ka city na pok Ministry of Home Affairs kan chai ratai ba sul tribe kini ban simik benefits ki jongki haka state of origin a jongki andrei ban ong ba sinsulai claim yaka benefits ST jongki wei ki ST ki ba sa ak tu ka state pada ka ngatara ka dong ba pakala pada kata